don arjat ki jingduai ka beningkong kalong bangi ngi keren ya ublay par ka jingduai ka baar kalong ka bangi ngi snap ya ka jingkren jong ublay minta ngin pa ya ka jingkren ka bangi ngi keren ya ublay ha ka jingduai bunsin habangi duai ngi juduai ha ublay banye thu ya ka jing lane ka jingsham jongi lane ban kerpa na ublay wa unyarap ya ka jingdon kam jongi da ka bangi ong ablay to kerku ya ka rep karyang kamai gaji kakam kajam jongi bat ngin long ki babit ki babiang lane ki beriu ki barius pa bat don ru ki baduai ala ka jong ga jingsham bat don ru ki bakerpat na ublay ba unyarap ila ka jong ga jingkwa hoat ublay ule na kamenta kata habangi pan na u Henry tangkawai habangi duai ngi juklat ban duai ha ublay ban ong ablay ngam kwa ai na me Henry tangkawai nga kerpat ba min long ringkat bat nga haga jing jonga man la ka sinjam ba nga jam bat haman la ka klip mat jong ka jing jonga namar tutip habangi yo bat ngidon ya ublay haga min sim kata ka bamut ngila yo lut ya kita ki ki jing kwa jongi baro de jar ubakot kerpat ya ka kerteng utrai wan lat im ai ba ga jing duai ga jongi kan long kumta lada ublay ulang ringkat bat pi halakasni dan balak banjang yale persyak ya pi